Khubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Ke Deputy Commissioner jong ke East Khasi Hills District ke Kong Isa Wanda lalu ha ke hanyotrik ubna jelleu arajar arfway kala pelat Paidbah ya ke wei ke Jingrwai ya ke bala ai kerteng ke Khubor ya ke bala ruai de ukaitor bala paunam jong ke jella uba heading son rinta thiang ya ke kentin jong ke Jingrwai latho da Deputy Commissioner jong ke West Khasi Hills District uba ti lingwa bat bala penbit penbiang pan uba heading son rinta thiang Lingba kani ke Jingrwai ki bor sinsar district kila angnot ban pensapriang ye ke Khubor ka babha ka ban ai Jingrwai shi ki Paidbah nong song snong halor ke Jingsapriang jong ke khlam jingpang COVID-19 ka balawan linshop ting hagani ke jilla Meghalaya bat ha ka perthai hi baro ka wei shi benta ya ka ban yarap ya ka jingale jong ka state ka jongi ke health department bat ke district administration ban ai jingi kai ki Paidbah nong song snong Syaphang kami dalam COVID-19. Di ya kami ke Jingrwai ke Khubor ya ke ba ilat ho bat ila kompos mai bat ki kentien jong kami ke Sur Jingrwai pat de lat ho kepang da iba tebelan lingwa IAS iba de ru i colleague jong i DC jong ke West Khasi Hills nong stone tingi semua nak hadu kata-kata ba iba heading ilawan ta kasni ban yarap ika district administration lingba ka jing ai jong ka Sur Jingrwai nang ba lingba jong ka ni ngin la ban pensapriang su ika Khubor ka babha Khubor ka ban ai ka jing su thu bat ka ban ai ka confidence syaki Paidbah nong song kumnu ban te la kam shi singgan ka jing sapriang jong ni khniang jimpang ka Jingrwai ka long pesu penat Sur Jingrwai ki ba su hun hadu kata-kata ka sur ka jong ni ka long ka powerful ka bangamet lingba jong ka ki briu kin la ban yo ya ka jing kai Nitit ki Paidbah nong song jong ka ri Meghalaya jong ni jong ka ri khasi jantia ki long ki ba ki Sur Jingrwai ka Sur Jingrwai ru ka don ka capacity ka ban la kta ki priu ban Pynsngewthuh ki priu ban ai ka jing kai ti hakadi ka sini smo bilong ki ba don bok hadu kata-kata ba kadi ka senyang jong iba heading ila perlepor bat haka data ka bala new progress ne mentaru idang khan kata ka bor perkhat bat ka bor med kum jo ni long iba fit hadu kata-kata dia thuru ba ila de bat sim baru ados jong ka vaccination te kata ru matrai kan long ka jing ai mensim ya bun ki wei pat ki briu ha ka ri khasi jantia jogi le se ki bam pat nut la ni ki bam pat wan shakhmat ban sim ka vaccination mas ngoban ai ko blesa sisien ba heading na ka benta ka ni ka jing no sinyang jong phi ya ka jing jong phi ya ki nong song jong ni baro pat ka jing ka contribution jong feeling ba ki ni Sur Jingrwai bat nganget kan don sisya ka impact ka bakal ha ka ban yarap ye ni ban pensapriang su ya ki Khubor ya ban ai ka jing kai ki briu baro asphang ni ko semua i kamu ide ibarat bah bangale dari kalau empat ke jing ai mensip na i madam kumbi kren mentan lengba ini bat lengba kita ki jing ai mensip di tongpi nganget scam ba kanamban kepor yang bangan song thai dari beli nang yai ai bori bangan yai le su ki kam ki ba kum kini ban yarap ya ki para beriut para para selam kemudian orang bagi Paidbah ahi baru nomor ba habis semua jangan semua ba kenu ke kam ke bahaba pilih untuk Paidbah kalau hi ke jing sekri boleh ngara persan hi ban penbiang ban penbaik untuk cenderai kampat don kata ke jing kata apa ka donut ke jangan halu ban penmi ya ka ban rice don dan laki layak sengi por layu i kumtoi kata ke jing long ke jong kani ka situation jong kani ka bamta dan entah pada kata kan balik kan nomor hai sendon kan ini lai kren ba lungwa ti ruai no office jong om to te kontak kan la ruai nomor haba ruai kumi kini ki jing ruai kamu kadi manuan isut nom from the heart ngai kadi kamde bersu tang ba pinang ruai kan suwan na setur dari kali manuan Laka wan nadu kadonut kemu kawan bak kabor kan kakta kan jika mau ngi madam mentan lengba kan ni madam yang ba ingai bakan don ke cingkta kan don ke empat ngat ngada ngix kan bakan long tai nomor ba
wat tang mengai ke first dose ke injection ru ngai ki beri kilai phone lai kli kalau kumno ki kumno te nak takada hak tu di rawai ru ngap scam ba dah ki ting ru ngai yang ada ke bawah mo nam rengat tak kemui yang corona ni rat na do ting kong